Khublei ïa phi baroh. Nga kyrteng u Riwut King Thongni, uba shong ba sah hapoh shnong Phlang Diloin, South West Khasi Hills District, Meghalaya. Ha kaba nyngkong ïa nga pynpaw ïa ka jingai khublei sha ka YouTube channel jong i Bah PS Lyngdoh, ba la ai ngi kane ka lad ba ngin ïatai halor ka phang. Hato kham lah ba ngin ai judge sha ka kmie ne ba ngin ai judge sha u kpa? Ha nga hi marwei, katkum ka jingsngewthuh jong nga, ka kham lah ïa ngi ba ngin ai judge sha ka kmie ban ïa kaba ai judge sha u kpa, namar lada ngi ai judge sha u kpa, kane ka long kum kaban ngi pynduk pyndam ïa la ka riti ka dustur, bad kane ka lah hi ruh ban wanrah ïa ka jingshongkha khlieh para ma ngi, kaba long ka sangkma, bad ka long hi ruh kumba buh ïa ka jaitbynriew jong ngi hapdeng jong ka riat. Bad lada ngi hi ngi pynduk pyndam ïa la ka riti ka dustur, ka long kum ka ngin pynduk pyndam ïa la ka jaitbynriew, namar shisien ba u briew um tip ïa la ka riti ka dustur, um dei shuh na kata ka jaitbynriew. Bad ngi long kum ki briew kiba khlem jabieng, kiba ym don shuh ka jingmut ka jingpyrkhat, namar ngi la pynduk pyndam ïa la ka riti ka dustur, ka long thik kum kaba ngi, kumba u dkhar u pynshong hapoh ki shnong jong ngi, hynrei um tip pat ïa ka riti ka dustur jong ngi. Lada ngim tip shuh ïa la ka riti ka dustur, kumno kein ngin dang long na kata ka jaitbynriew? Kumta ngi dei ban pynneh pynsah ïa la ka riti ka dustur, khnang ba ka jaitbynriew jong ngi kan im pateng la pateng. Hooid, ngim lah ban len ba ngi ki shynrang ngi don ka bor ka iktiar, hynrei ngim dei pat ban knieh ïa ka bor ka iktiar jong ka kynthei, kaba u mon barim u mon bajah u la pynkhamti ha ka naduh mynshuwa ba kan ri kan sumar ïa ka jait ka kynja. Bad ngi hi ngi hiar pateng lyngba ka kmie, em lyngba u kpa. Bad kane ka la neh bun bun pateng haduh kane ka pateng bynriew jong ngi kaba mynta. Don ruh kiba ong ba kane ka dei ka juk kaba thymmai, bad ngi dei ruh ban sdang da ka jingim ba thymmai. Hooid, nga ruh nga kubur ïa kata khnang namar ha kane ka juk jong ngi mynta ngi donkam ïa ka jingnang ka jingstad ba ngin ïa ryngkat dor para briew. Hynrei ngi ong ba ngin ai noh da ka jait kpa khnang ba ngin ïa ryngkat dor bad kiwei pat ki jaitbynriew, kata ka long kaba ym lah ban pdiang bad kam lah hi ruh ban long, namar ka long kumba la ong mynne, ka long kum kaban ngi pynduk pyndam ïa la ka riti ka dustur. Bad nga kwah ban ong ïa phi ba lada ngi dang kwah ba ka jaitbynriew jong ngi ka dang don hangne ha sla pyrthei, ka kham bha ïa ngi ba ngin pynneh pynsah ïa la ka riti ka dustur, ngin kyrshan ïa ka jingai jait sha ka kmie, khnang ba u mynder shisngi un lah ban wan rung kyrthlep hapoh kane ka ri ba ïeit jong ngi. Namar shisien ba u mynder u la wan rung kyrthlep, un sa pyntroiñ bad u lah hi bad ka pyntroiñ ïa ka jaitbynriew jong ngi, bad ka jaitbynriew jong ngi ka lah hi ruh ba kan duh noh nangne napoh sla pyrthei. Te kumta nga kwah ban ong ban khot ban wer ïa phi ba ngi dei ban pynneh pynsah ïa la ka riti ka dustur, bad ngi dei ban kyrshan ïa ka jingai jait sha ka kmie. Shuwa ban pynkut, nga sngew ban ai khublei ïa phi baroh ki nongpeitkai bad ki nongsngap ïa kane ka jingkren jong nga. Ba lada phi shem hangno hangno ba nga bakla, sngewbha wat nym ïathiaw ïa kita. Khublei shibun.